Parlok, aling ini ngap iki kubor na YouTube jengtip. Telah dah pimpat subscribe jika ni ke channel. Subha subscribe kenapa pindu yo iki kubor ki bandangwan. Ki kubor na kari. Syak tak palat saulak ngut. Na ke jing silai ha Asam. Guwahati jeliu. Kumbalai thu daka kaipot. Balapa daka ASDMA. Long bakaladon palat. Saulak nyoh jar nyoh spak ngut. Kibreu ki balai syak tak. Na ke jing silai ha. Baksa, Barpeta, Darang, Dubri, Gulpara, Kamrup, Lakhimpur, Nalbari, Pat Udalguri, Distrik. Kajing selejong kala sedang banduna, haki bebun kitany, laong uhe padai kmi. Kinong song sinong haki bebun ki benta jong ka jela, kilahap ban kan riak jaka, na kajing selai kadang ne hadu kini kisngi. Kibor sorkar kilakmi na kabenta ban penbiang. Ya ke jington kam jongki kiba man la kasngi bat kumju ban khmi bne ha ka ban ai jakasa basipor na ke banta kitu gibom don ying ne jakashu bansa kibor sorkar kila sya btha a kibor bahalor ba kila dei ban pentikna bakin om don kibriu kibayam na ke jingjia slei bat ban yele kat bala ban pelaj bat ban pen kan riak jaka na ke banta jongki Syaki jaka balai na ke jing silai ha kabaya dai bat kani menteri ke sorkar kmi jong kitenat ki kampo ying u Amit Syah ulong balai kren bat menteri rangba jong ka Asam Himanta Biswa Sharma bat ulakular ban pen biang ya ke jing yarap Syah barok ki badon kam ha kabaya dai bat ke jing silai na kadau jong ka jingjur palat jong Islam ki bubun ki benta jong ka Asam kilengat ha ka jing silai ngalai keren bat menteri rangba jong ke jela bat lakular ban penbiang ya ke jing don kam kat bala laong u Amit Syah ha ke jing pha jing tho lengba ka Twitter ki kenhun national disaster response force NDRF kiladon lepa ha ke benta ban nyerap bat ban pelaj ya kilanon bat lapen ap ya ki bebun ki kenhun na ke benta ban ai jing yaram Syah ki badon kam ula ban ram Sako pat ka kubor. Penlong ke kenhun NBCC daka program duai. Na kebenta ke Manipur. Guwahati jeliu. Kibriu hapo kalama jong ka National Bureau. Christian Council NBCC. Ka badai ke kenhun ke bahe. Jong ka Bureau Church of Assam. Kilay lumlang ha ka hol jong ka ying mani. Ka badai jong ka NELC. Bonggay gaw Assam Mission. Ha ka singi sajany. Na kebenta ban penlong ya ke jing duai snulem na kebenta ke jela Manipur. Ka program jing duai kalong halor kimat kibayadai bat ke jing lek pai ka jing suk na kebenta ke Manipur. Kumba layoi ha ki arteli ki plakat u Lauren Islari u badai u MLA na ko Rajhat Is ulai simbentalang ha kani ke program. Ha ke jing ai jing kren jong u MLA Lauren Islari ulabu ya ke jing kerpat ya kinong yelam jong ka NBCC bakin yelum lang ha kaban yadwai na ka benta ka Manipur ha ka bamenta kalayo mat ya ki jing ki bekrau ulapan pau ya ki jing trai sitom jong menteri rangba jong ka Asam bat CEM jong ka BTC ha rengkat ka sorkar Manipur bat ka sorkar kmi na ka benta banwan ra jing suk biang ha ka jela Manipur Kublai Sibun, ngin saya sempat haki weki kebor.